UMLA kanongpo constituency ba Meral Bonds im ulap teng susu kilat jingkershan saka Northern Ribhoi College ha umden diwan ha kawat ka baar da ka baula IT ya ka work order ka basanlak tengka kum shibenta ban yerap lem na kabenta ka tulop nong hikai hapo ketika slem jing hikai katei ka college kadei ka badang susdang bat ka bampat yo ikilat jingirap na ka sorkar ka bala penlong yo te UMLA ban hiar syakatei ka jaka haka khatsau tarik uyayong bat IT sendon da ka work order ka basan lak tengka lengba ka SRWP scheme laban kedo hangne baka Northern Ribhoi College lapli dang haka arpuway tarik unailur arhajar arpuway ne mensham snem bar UMLA haka te ka sngi pli ulayo ban kershan haka wat ka baningkong da ka tulop ka basibnai ka jong u bat menta kandai ka wat ka baar bola penmang lengba na ka scheme kerpang ka jong u to hagane ka por ni don kum ka sponsoring body jong ka Northern Ribhoi College diwon ang umden banagaliang jonga kum no mekman iyo banwan kami tendu ya gitu khot ya kino hikai ya gitu kitpa na ka benta ban pek ban kmi yang jingdon kam ya kene ka college ya ka bala sedang ya ka bala pripek ba ka arpuwe terik September snem ahli arpuwe kane kadi ka jing sedang na ka benta ban pun urlong ya kijing posniu kijong I mahe doktor di lapang di bladon ka jing perhat na do kam manswa ba kandon no degree college ang ne po umden area de nang takadaw nakaliang dunga unong hikmat bola simti ya kene kam lem ba gajing ya sno tilang nakaliang jong kiri orang ba ki dekhot po ka sponsoring body kumjuru ka governing body jong ka Ribhoi College na nong po lala ban sedang ya kene ka college ha kene ka thai umden ban pensuk ya ki kimi pa makin ha ya ki khun ki ksi widum ki na ka menta kene ka degree college ha ka art stream hangne apo diwan apo umden area jom bat ni sngo ban penpau jing sngo ya kanung tlu higher secondary school ya ka bala sha ya ni bangin pendon kam ya ka temporary campus hangne bat ba minang wat ijilat klemti kumno ban la ban ra saka permanent campus ya ka ba tadep don gajaka ka bodon kumba ar kilometer e nang ni de na kata kadao aga ne kasngi na kaliang ka dengan aku menong mikmat kumban kershan ya kane ka college tamarba kino ki private college ki badang sedang nimpat yo ki ngarap financial assistant na kaliang jong ka sorkar na kaliang ka education department kat penginang ya ilenti ban wat gini gilat kelenti kumunong mikmat haka sngi ka basdang ya kane ka college na yo abanyarap kumasan lak nangka ye bat menta kasngi abang idon hakane kasngi ngawan bani kendu ya ka sponsoring body ya kino hikai ni pa na kamta ban ai gijingrap ya ka tulop jong hikai bat kiwi kidon kam kumpasan lak tengkang la yo ban IT ya ka work order hakane kasngi bat ngingit scam begini gijingrap ki berit kin long kijing ai ban sim na kamta ka sponsoring body na kamta kino hikai ki kini pa bat ni apil ru ya ki dong song snong dong ka than ke jungi hang ni bakit so bahaban kan maulem hiding duai ke jungki bakan ke college ka bala sedang in la ban pentulun bakan ya bej na ka por sa ka por kit so bahaban kan maulem kit so bahaban kershan ai kilo bino ki benta kijing mut kijing perkhat kijing ai men sim kijong kilong ying kilong sem kilong kemi kilong kapa ka dong ka than ki rang ba ki kon samla ki kwa ni tre rangkat bakan ke college kan la ban nang kiu sa phan sa kmat na ka benta ban pen mentoy ya kalau we pernah jadi kon samla kijung ni jong kan ka dong ka than ka jung bat ka jing don jong ka college ni scam kan long ka jing ram na ka benta ki nong song snong kan ka dong ka than na du karai nong telu karai mathan karai nong bri karai marman karai na po nong taring na sa po nong khap bat na kiwi ki than ki ba marjan bat kan ka dong ka than kan long sisa ke jing kerku ya ki pai ba bading scam bada ke jing trilang baro yin la ban penur long ya kan kam kemudahan kita pai ba